Kajing puli ni kitab ui sayang kalau nong basan pusau kada khot ka banengkong ada bushpau terwai pha ka balangki pha ka bam shem yok khun turisak men batu pertajam pha ka bam shem sukha na bagi khun jong ka bala sha e hau tengah kin khambun ban ki khun jong ka badon tengah uong utrai tepen khun jaka hakiying jan jong pha bat to en tan penyar kat bala ki perda ka jaka syong jong pha wan penut to ring penjerong ki telai jong pha bat to pen scam ki snar jong pha na ba phan sa priang kaleng syakamon bat syakadiam bat ki khun ki siu jong pha kin salong kan rat alor ki chai pen riu bat kin sa syong snong ya ki nong ba pe ino kenja wat shep ting na ba enom penleranya pha wat kau en naba enom penja burom ye pha naba phan sakalen ya ka jing le ran jong ka jing long samla jong pha bat ya ka jing tim jong ka jing long riu kan the jong pha phanom kan mau shu naba unong thau jong pha ulong tanga jong pha utrai ki pat kalong ka kerteng jong u bat ba khoi ki israel ulong unong pelat jong pha ublei jong ka parthei baro kawai lakhot ye u nabau trai ulak khot biang ye pha kum ya ka tanga ka balasha ino malapai do nun kum ya ka tanga ka jinglong samla man ba kalasha kan taj uong ublei jong pha na ka banta khendiat por ngal ino ye pha henry da ka jing susun ei ka bakrau ngan salum biang ye pha ha ka jing pitar ki ba kan san ngalaburi ya la ka khamat na pha Henry dah kajing e pemjukun ngan ngusi ya pha uong utrai unong pelat jong pha namar kani kalong hanga kum kisni jong nowa man ba ngalas mai bagi umba jong nowa kinom telep shu ya ka kendo te ngalas mai banganom bitar shu ya pha pan banom ken het shu ya pha namar kilomba kila man kan ria pat kilom rin ken sha wang no Henry kajing e jonga tekan om kan ria napha bad e ka jutang jing sok jonga enom weng no uong utrai bas ngusen e pha ka ktien jong utrai kajing puli na ka gospel bakhut kat kum Lukas kalanong ka bahnyeu kada kon arpusaw do lai pho nda kinong lam ktien u Yohanes kila lingno ujisu lastang ban kran ki pai ba shaphang u Yohanes ayu philaling ban pe hari kenja yau kha bakhnyu kler ne ayu pilalej apeng yau briu bakup daki jan kibani hakmi kito kibariam daki jan koridor bat kiba im sadhai kidon hak ki yeng sim te ka e pi pilalej banjango yau nong itu lupa hoon nga ong api bat uba kham krau ban yu nong thu lupa de shaphang uniken balatho hakmi nga pha yu nong lam ktien jonga hasua jomi uban pen kre ekalanti jongme hasua jongme ngaya thu api ba pedeng gitu ki balakha nagi kanthai omdon wei ba kham krau ban yu Yohanes pan ban ubaritam haki mau blei kham krau ban yu habayo sngawi kani baro ki pai ba ki nong lum khajana ki lero yu blei namar bala pan baptis ki ta ka baptisma Yohanes
Andre ki Parisi berkistatang ila kentaj ya kasandur ublay na kabanta jongki magkim tre mansyapan baptis hau ka gospel jong try